Kong Shabe, ai khublei ïa i Bah Section, i ba pynlong ïa kane ka program mo, bad i ba la khot ïa nga sha kane ka program ka jong phi. Te nga ai khublei ruh ïa i Sir H M Shangpliang, i ba la don bynta lang ha kane ka sngi, bad kumjuh ruh ïa i Sir Commander Shangpliang, ba dei i President jong ka MAFILMA, bad kumjuh ruh ïa i Vice President mo, i Sir Lancius. Te bad ïa phi baroh kiba don bynta lang ha kane. Te nga dei ka briew ka bym ju bun ïa bun ktien, te ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan ai jingkren ha kaba kum kine ki program mo. Te nga shu ong pa ïa phi wat nym thaw ïa lada nga bakla ban kren. Te nyngkong eh nga ai khublei ruh ïa i Bah Section ba la pynmih ïa kane ka film Kñi mo. Te lyngba jong kane ka kyrteng jong kane ka film Kñi, te la dep batai mynne ba ka don shibun jingmut ha kane ka film Kñi. Te kum ha ngi ki Khasi u kñi u long uba kongsan tam ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ai khublei shibun ïa i Bah Section ba la pynmih bun tylli ki film kiba i lah ban ai kam ïa ngi ki khun samla kum ha kine ki por kiba ngi kyrduh kam bha mo. Te i dei ruh iwei i ba ju ai mynsiem bha ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga kitbok ruh ïa ka film Kñi ynda la pynmih hapoh Bijou, kan long ka film kaba ïaid ïew bad kaba don jingmut shibun. Te tang kata hi, khublei shibun.